Shubor nakaslem jong udongsan hima. Hadin ka jingkren jong Presiden Rangba ka Voice of the People Party. Hakajing elang ba jong ka seng ka balong menta ka sengi ka khat khandai tarik ujemang. La sakhi baki ba nong kershan ki bawan hagani ka jingelang. Kili asim benta banyarwai ka jingrwai eitri. Ya ka bala tip kum ka rikhasi ka bala alam do ba Arden Miller basayomai. Kumban syupen ket mau baka daw ka bala penlong ye ke VPP ban khot da ka jingelang ba menta ka sengi kalong ban dawa na ka sarkar jilla ban penbej halor ka reservation policy. Kata ka jiroy kan pinkim ya ka mensim ka jonga ka jopi ni nirwa rikhasi chwa bini kha nagani ka jingelang ka jing rikhasi Karika hari ubah rim ubajaan hitam neng hendai langam yo isyo jingken mau yakikan amdo ngai thon nakari yen kir shaprang yen min on pangil jeng sak yen yaki can now try yakari kasi